Kane dei ka jinglehkai football hangne hapoh Mawlein. Kane Mawkynrew. Player mi issue, Dinggul ruh mi issue, i stong ni u line nang ni. Ki paidbah ruh ki don hangtei tang ngam tip ki ïohi ïa u. Hynrei u ban ïohi ïa u Dinggul ki dei beit tang ki player kiba ïalehkai ha madan. Hynrei ki la wan hajan de la ïohi beit. To bol, to bol. Dei sa shipang ka la jah. Am dei to. Shei ka bol, shei ka bol, shei ka bol, shei ka bol. Tu la kem gol. Eh, ka u Dinggul ne. Oh my. Mi shu ki kiru, pite, pite. Tlei, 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 tlei ka bol, to la wan, to la wan. Lada phi pyrkhat ba kane ka dei dang step kam dei mo, mynta la kano la 3 baje. Kane kata ba ki ong kata ka football in the abode of cloud.